ANTF. Kumshi Bynta ban pensapriang jingtip syaki pajba hakeleng ki Bynta jongkari India syapang ke jingdon kam ban kentup lang haka imlang ka saalang yaki brio ki badon jingduna haki dukhat med unong le magic ubolong ru unong kren ubapro u Gopinath Muthukad ula Leit ban Iashim Bynta haka Bharat Yatra Inclusive India program kabandon ru yaka jingpen i yaka rukom le magic la penlong yaka ni ka program daka jingker shan lang jongka Department of Empowerment of Persons with Disability lani ka DEPWD hapo katanat social justice jongka sarkar India. U Gopinath ulapan i yaka jingle magic ha Assam Rifles Happy Valley Shillong hinin kasngi ringkat ka jingtmu baling ba ka jingle magic ka jong u kanwan ra yaka jingkit kli haki patba ka jilla haka bayadei ban haka bayadei bat ka jingdon kam ban kentup lang yaki brio ki badan jingduna haki dukhat met. Ka Shillong Lajong Football Club